Te na ka liang jong ka Khasi Jaintia Labour Union, KJLU, ngi la ïoh ka jingtip ba ki don ki longïing kiba shong kiba sah hangne shnong jong ngi mo. Te mar shu ïoh jingtip ïa kata, na ka liang ka seng, bud bud hi ka la wan ban noh ka jingïarap sha ki. Noh ka jingïarap sha ki longïing kiba long ki ïatyngkhuh kum kine. Khamtam ine i longïing hangne lei, i lok jong i i dei ba shu kamai taxi. Te kum kane ka por mynta ba ka dap ka ban kane ka khlam COVID-19, kim ïoh ban leit ban kamai ban kajih. Te na ka liang ka seng ka don ka jingsngewkhia haduh katta katta ba ngi ïohsngew kum kine ki longïing bapli kiba kyrduh kata ka bam ka dih mo. Ba sa kawei ruh kim ïoh ban kin leit ban kamai mo ïa ki jingkamai jong ki. Te kumta ka ban, na ka liang ka seng ka ban seh ba kan wan ba kan noh ka jingïarap sha kane ka longïing kiba ïatyngkhuh kum hangne ka por kaba mynta.